U Bah Natherbert Khongsdoh, uwei na ki rangbah na ka shnong Pynter, u la wan ban kren ha ki lad pathai khubor halor ka jingkhlad kynsan jong u khun jong u, u Trophimus Khongmawloh, uba la kynnoh ba u la shah shoh shah dat haduh ban da ïap ha u rangbah shnong ka Pynter, u Bah Fullmoon Khongdon, ryngkat bad ki dkhot jong ka Village Defence Party jong kane ka shnong ha ka ïing dorbar shnong. Katkum ka jingïathuh jong u Bah Natherbert, kane ka jingjia ba sngewsih ka la jia naduh ka 7 tarik u Ïaïong 2026. Ha ka step jong ka 8 tarik u Ïaïong, ha ka por kumba 8 baje eiei, u la ïoh jingtip ba u khun jong u u la khlad noh. Bad ki dkhot ka VDP ki la leit buh ïa ka met ïap jong u ha ïing sah jong u khun, bad u nongwan ïathuh ruh um tip ïa ka daw. Haba u la leit peit u la ïohi ba ïa ka met ïap jong u khun la song da ka byrni, nangta ka la don ka slipar bad ka byrni dewbilat halor ka met jong u. U kpa u la shim noh ïa kane ka byrni bad phah tap da ka jaiñ namar ka jingsngewsynei. Bad haba u la peit ïa ka dur ka dar jong u khun, ka la dap da ka snam suda. Wat la um shym la ïoh peit bniah shuh ïa kiwei ki jingmong baroh. Ka jingtep ïa ka met ïap ka la jia ha ka 9 tarik u Ïaïong 2026. Pynban u kpa u la kynnoh ba um shym la ïoh lad wat ban pynsum khatduh ïa la u khun ne ban peit ïa ka dur khmat jong u, namar ba u rangbah shnong u la khang bad pynskhem noh ïa ka synduk. Haba la leh ïa ka niam ka rukom khatduh, ka shnong ka la pynbna ba u Trophimus u la ïap namar ba u bam ïa ka ïit. Pynban u kpa um shym la ngeit ïa kane ka jingkynnoh, namar u la pynpaw ba un ïoh ïit naei ban bam. Kane ka jingkynnoh ka shnong ka la paw ba ka long kaba bakla, hadien ba u kpa u la ïoh ban peit ïa kawei ka video ba pyni shai ba u khun jong u shah tied, bad ka jingshah tied ka long kaba palat liam ha ka jingim. Halor kane u Bah Natherbert u la dep ai ïa ka Sadar Police Station ha ka 5 tarik u Ïaïong 2026. Bad u la ujor ïa ka FIR ruh ha ka thanat Pynursla ha ka 9 tarik u Ïaïong. U la ïathuh ba hadien u la dep ai ïa ka FIR ha ka Sadar Police Station, ki pulit ka Pynursla ki la khot ïa u tang ban kylli halor ka jingbym ujor jong u bad ka jingslem jong u ban wan ha ka thanat Pynursla, bad ki khlem ong ei ei shuh. U kpa u la pynshai ba ka jingslem ban ai kane ka jingujor ka dei namar ba ki dang shu ïoh ïa ka jingtip shaphang kane ka jingshisha lyngba kane ka video ha kine ki sngi kiba la leit. U la pynpaw ïa ka jingpait dohnud bad ka jingdiaw kum u kpa, bad u la kyntu bad angnud ïa ki bor jong ka aiñ ba kan shim ïa ki sienjam kiba tyngeh ban bishar bad pynshitom ïa kiba don kti baroh katkum ki kyndon jong ka aiñ, khnang ban ïoh ïa ka jingshisha bad ka jingbishar kaba hok. Na kane, mynta 9 tarik na kane ka FIR, nangta na police station Pynursla. Ong kumno ma phi? Au pulit teng ong kumno, ong balei ino ïa phi na shaneng, na shangtei haba ka police station phi dei kane. Nga pat ong ngam tip. Ba nangtei ki ong poi hi kata. Hangne Pynursla lane haba poi phi shangtei shim nangtei biang ka. En sa phah pat hi. Te ta phah u na Pynursla te dang na Pynursla. Te kut kata jingkren nangta kumta. Kaei ka jingkwah jong phi mynta? Kwah ka kumta ki bym poi ka kane. Kaba hok kaba hiam. Ba nga kwah nga wad na ka jingshisha. Ba kwah ba kata ka aiñ. Nleh kane kaba em kam. Kumba la ïoh ïa nga na ka video ba ka jingshisha. Ïap u khian ka da kaba tit da kaba bom ïong kita. Te nga pat ïoh ïa video ma jingngeit ngan ïap noh tang ba bam ïit. Ban ïoh ïit u nong noh. Ba ïing ba ïap u na ba shoh na ba dat bro. Te sih nga. Diaw nga. Kum nga u kpa u ba bet na u sumbai. Ha ka long bro man bro. Tang ma ka dur ka dar la ka snam suda. No kata. No nit peit shuh. No nit ïa shuh. Mut ka dur ka dar ïa ka dur snam suda. Ka saw beit hai. U rangbah shnong. Mano ta rangbah shnong kata? Full Moon Khongsdok. Shuh tang Full Moon ne don shuh shuh ne ka kum jingtip. Uwei u Batista Nongrum. Kita dei ki VDP. U rangbah shnong da shu dei u rangbah shnong. Numa nga ma long VDP Peter numa. Uta u Batista Nongrum dei u VDP. Kuma mano kyrteng. Bad ki VDP pat te em ki tiblah hangto. Wan peit khadduh ruh khlem ïoh. Nda nga la poi hangta, nda la ïa nga na la ïing. Ong nda ïa khyrdi noh. Shuwa ba ngi tep. Lap nga ba la ïa tup synduk noh uta u rangbah shnong. La ïa sah synduk. Te ngan ïoh Jisu. Te ïa pynmih noh u nangta te. Ïa long noh ka service kaba ïa ong ruh. Ïa kren. Noh nangta ka program. U ngan u ma nga. Namar u ngan u im lang ha kata ka miet, u nga sha la ïing ba shong nga, ba ïoh thiah suk kynjai. Ka jong ma ka jong tip ngan ba ïa thiah ruh step. 8 tarik ka por 8 baje. Ba uta u khian nga ïap u. Te la ngoh nga ruh ngai. Ïa ba leh, ïa ba jia. Uta u nong ïa thiah ruh ong u ma. Tang ba ïa beh sha ïing u. Sha ïing shong hi uta u khian nga. Ïa beh u BDP. Tang um tan ka jong ïa kren uta u nong ïa thiah sha nga. Te u ngan la ïa nga. Hangta. U nong khian nga la ïap snam. Khlem ban seh ma khlem. Na kata ka jong tup. Ba ïarah baroh da u nong dam ïong. Ba syaid ta dam phong. Yn khlem nangta ba ka jadong. Bian ki ha met u. Ba ka slipar. So ba ka nang jadong du bilat. Halor met beit ïa kyntem ki. Te shim noh nga bak bak na kata ka jadong bret nga sha lait ka met u. Te ong nga na uta u para tup hok da ka rat mu kumne ji syn ei. Te ong nga pynkhuid ka khleh u ba i ji te kumbong mu ji kop. Ong shim ha phi ong nga noh ka kam ma phi kane. Pynkhuid hi u. Te sang khuid hok kumba batai. Te u nga lei te pyrkhat kum kumno la ji syn ei kynja la u khian.